Kublai fibro saya simpat kami besuk keman fibaro kiba pet bahai kini ke YouTube channel jengah bat kiba persyak bahai kini ke YouTube channel jengah ti mentah kami kadi nak kitab hawal nak kalinong bakat san ti shua ba ngan puli kitab hawal kan ong ipi baru khot ki ba pet bahai kini ke YouTube channel jengah ba ketuka video keba ngaring nang kebentai katuka kena mo katuka kena bakulopla ti mene nadu menen kasngi kilawan kibahi yang asam ndre bang kerki plat ban lecesnong ngimyo man penben ti mene kibahi yang asam kilawan ban ya keren ya sngotu jingmut dah kebadon lang bat ki dekot jong ki treng ki seng trimo sungbha ti kila keren bat ki lapan map ba kikwa ba dilihat no ketuka video ti ta kajing stu jengmut ti ong ipi baru khot ki pajba mong kwa ban panpawa pi ki nongkersan junga baru ba pimde ban yes ngawi namar ba ke imlang salang namar ka video kamdei ong ba ngaperkhat na kamanta ban mentoy ladi handrei kalong ban pensngo thu ya kikmi kikpa ba kumnu nginde ban don ke jingkit khli ya kikon kikti namar ba kinom ngop ha kanu kanu kalti ke basniu namar bantu kalong ke basniu ti kani kalong kajing pensngo thu jonga yepi baro kiba page pa ha kani ke YouTube channel jonga omdei ba ngapet ikit comments landing asngap comments ban ong bet ba ngatha kamde ba ngamut ba ngathan hendrei ngam simla perkhat kumta ba ngathan hendrei ngapen i khanang ba kindup ya itu kibriu ki bawan yo wan hat kindup ya hosiar ba kinde ban long ki ba pikir ti dena takadaw ba ki ba hayang asam kilapan map ye kila ekran yestu jumut namar ki ong bang gisngau li ran ba ba layu i kumtu ti kemkwa ban ya sakmat ya ki baro ti hendrei ngaru ngaperkhat na kamta ka imlang salang ke babha nila ikran da kajing ya sengtu jengmut bat da kajing ya peni bamar keliang bang ngimdei ban mlin ban le kinu ki kam bapen bersih ke imlang salang lari hayo hat na sinong hathau tinggi de ban long borobor ki basngtu namar bala da le kumtu ki bahiyang asam ki leran ti dina takadaw ba kamdei shu ba kandang mlin nang ni sakmat namar ba ngadon yaki sabut ki satar mo borokot ki bay don lang hang tu ki bay menjur amdei bang amon marwei bangan pelai ik video hendrei borokot ki nong song yau ki badon hang tu ki ba men yui katu kamu ki menjur ba ngin pelai ik video takadaw ngi sai pelai ti hendrei menepan ki bahyang basam ki lawan ban panma ba kila ong ba kala bakla ti tu map no ei tinggal yusup tinggal yuang no ngalau de buang no tu video tinggal kerpat ipi baru ki ba pet ya tu video jong tu khna ba phinom ya sngau ei ti phimde ban ya dangbu ya tu video ti phide ban ya delete no namar manga utrai jong ka YouTube channel ngal de delete ti khnang ba ka imlang salang kan bit kan biang bangin yo ya kata ka imlang salang ka babha ti ka bha hi ba phia comments kum to tartar khanang ba ki ba hi yang sam kindup pet yala ki khon ki ti ba kinom ngop ka basniu da ka batu baluti la ne ka ba penbersi ki imlang salang namar ba hayawa hat ru nyabun kibriu jungi hi ki bawan yo wan hat de na kata kadaw ba ka jingklo pla hayaw kala along sewa palan ti ngingi sale khnang kumtu kalong ba ngindup hosiar ya ki nongle bat ya ki ba shale ru namar ba ngimla ban ui hayo mo ba itu ki project prakong jungi ki ba shaluti katno ki yam ki sngosi ki pat onut namar ba ki shaluti im pet man singi man shai mo handre la dang ngimlap ngim ui ti ngimla ban keno you handre da ka ba ngilap ngi ui ngi pen i kumtu ti kalong kumba pensngotu yaki namar ba kalong ba penleran yaki ba kinom mlien shu ti dena takadaw ba barok khot ngide ban long borobor ki ba hikai ya kalenti ke badai ti ke ba hikai kan long kan nuksa ke ba
ya pi baro ki ba pet ya kani ka YouTube channel jonga ba phin hi kai ya ki weiru ba ki nom dei ban le klumar kum tu ha ka imlang salang la le hasnong hathau ani ban tu kalong ka basniu ti dei na ta katau ba ngi hap an ya keren ngi hap an ya khana ti bale nga shus ngap ngam kwa ban reply ki comments namar bang akwa ba ban peni ba ki judge ban riu jungi ki dei ki badon jingket kli ya ki imlang salang ti henry nangni sakmat ba waju ong ba kabyang ka jongpi ne kabyang ka jonga henry ngi de ban ya keren te de nak takadaw ngi di ban jubab tar kum to ngi di ban reply ngi di ban comments ti ngamla ban ong ba tang kita ki ba yaro yanga kamut ngan yaro yaki henry mdei tangi gitu ki ba persya yanga ngan persya yaki henry ngasngap ngaperkhan namar khnang ba dak ba via comments via share via like yang tu via subscribe henry ngasupet namar ba kum ka jinglong brio ngidon la ka jong ka hok pangin le ngidon la ka jong ka hok pangin kran henry hake imlang salang namar da fi persya aru henry fi syukuran pa fi comments pan henry phim don pat kanu ka ba kwa ban le kanu ka basniu henry la da fi comments ya ka ba ya ka badai tinga menjur ngan ong ba kalong ka badai henry ya ka bomdei ngam kwa bangan reply palat namar ba la da reply palat ru atip pa fi adom ti de na takadaw ba mene ki bahaya ngasem ti ngam kwa ban pendik la ni ban pensngosi la ni ban penkhang yeno hendai katu kalong ka jinghi kai ya ki kmi ki pa ba ki ban sneng hala yang ngasem ye ki kun ba kim de ban penerani ya la ka yeng kasem ya la ka kur ka jaj la ni ya ki pramarjan marpa da ka bangile kanu basniu namar ba katu ka jingle ka jing tu ka jing klopla ka de ka ba penktang ya ki babun balang ki bala syak tu ki bala syak lopa syak lopla kamut kala bala pen sngosi ya ki tu ki bala syak le kumta ti de nang tara ya pi baro ki ba ui kene ki YouTube channel jonga sa like share subscribe wat pen kamut ba pidei ban pen sngotu ya ki ba kim de ban nang mlien nang ni sakman ti de nang takadaw ba ki don arngut laingut kitu ki banang mlien mo ki banang mlien ban ko pla hiyo ti ladang ngim pat yo sabut ngimla bandi ai handre ladang yo sabut ladang yu i biang ngan ring bet namar ba kalong ban pen sngotu ba ki bahi yang sem ki dei ban wan ban bat ban kular ba ki kun jong ki kim dei ban le shu kum tu handre ladang kinang yai le kum tu kamut ngia ka imlang salang namar abun hayo ki ba syaklo pla babun kinong song yo mo ki haban ya senyang ban ya ai bai kali lani ki don ki ba isn ei kum tu don bam donong yarap hanre ki tu ki ba syaklo pla katno ki yam ki sngosi ki thang hanre ya ki tu ki mentu pan kamut na da ki bun sin ki da syakem ru ki lat silat ti da ka ba ngale kum tu kalong ban pen sngotu ya ki bahi yang sem da ki badon dikit kli yala ki khon ki ki dei ban sneng ban kraw bahaya ki ba kim de ban mlien ban le kumta pi to ya ki baro to ngin ya map no ba ngim de ban nang mlien nang ni sakman henry la da ki nang don ki bale kumta ti namar bon da ka ba ki nong song yo song han ha ba ki yu i kani ki de ban pet bit biang mde ban chu tharai mo yono henry ngi de ban don ki saki ki sabut ki satar hangtang sala ban le i henry omde bangale biet kumba ngasngap yano henry kum ubrio orang ba kum ubrio bala sngotu te kamut ngipet bandadon kisabut te de na takadaw ngan ngipi tolong borobor kibrio ki sampang tolong borobor kibrio ki perkhan ti mantaka sngi kadi ka jingpule na ka kitab hawar nakal nong bakatsan ti ngan pulien no ya kanika kitab hawar mo nakal nong bakatsan kadekot ke banong kong hadu kaba lai pulai tong ni ngap ini perkhat ini puson halor kani ke jingtho kajubam kabajam katem ya ke jing bitar henry katien khor ka kanroi ya ke jing satnut uthli jung bastan uya sam jing tip henry ki sentur jong ki bi ki phliu jing bi ki khmat jong utrai ki don keleng
ban petu ia ka bha ia ka sniu Henry ban petu ia ka bha ia ka sniu uthliet uba jamnot ulong uding jing Henry uthliet ubarunar upan pat ia kido not ubiet iben ya ka jing hikai ukpa Henry usngap Henry ubasngap jing sneng ulong ubasian hayeng ubahok don sikadei kaspa Henry kajing yo ubasniu kangat jengjar kirmiang sentur ubastan kipan priang jing tip omdei kumta kijingmut kibi hangni la tho mo kirmiang sentur ubastan kipan priang jing tip omdei kumta kijingmut kibi ya kajing kenya ubasniu utrai ijli Henry ya kajing duai ubayat bet kapan sengo bahaya ya kalanti ubasniu utrai ijli Henry ya ubayat hok ubayat sakama un pediang jing maham uba isi jing seneng unyam kanurok bat kanyamra ki pau tengkreng hakmat utrai kat no lile kadonot ubriu uriu kan seleng sengo bha ban sya mai hangni mola tho kani kamut ka bangi haban perkhat hakadonot hakaman sim kujungi kanurok bat kanyamra ki pau tengkreng hakmat utrai kat no lile kadonot ubriu namar hakajing perkhat junga jungpi hakaman sim jungi kibon ki mo kibadon don teng katu kaba mi sabar kade kabadon hapo donot tidena takada balai ba ya ki comments borobor ngasupet ngasusngap ki kran kat bamon ti hangni ka batai kan nurok bat kanyamra ki pau tengkreng hakmat utrai kat noli le kadonot brio uriu kan seleng sngobha ban samai tre ban yalang bat ki bastat uba kemen hakadonot upngan kakman uba kemen hakadonot upngan kakman Henry habadiau kadonot kamen siem kajengan kajingmut ubadon jing sempang kawat jing tip Henry sentur kibi kabam daka jing bi ya kiba syamlanot baro kisngi kilong kibasniu Henry kamen siem bakemen kaya kawai lenter la tang khendiat habadon kajing ting burom ya utrai ban ya sikat dei habadon kajing jenjar la kajing kawai daki jhur habadon jing in ban ya kaba daka do masih sengat habadon jing yasun ubadom riang ukan roy kaja Henry ubajajai mansiem utem jing yanya kalanti ujaitu kasanyum dakisya Henry kalanti ya jong uba imhok kalong kesurok ba ukun ubastan upan kemen ya ukpa Henry uri ubiet iben yala kakemi kajing biet kapan kemen ya uba klem jabing Henry uri sempang uyat ben klem wat buj kirukom trekam kin bakla Henry haba bon nong ai buj kin yat baha kaba nang juba baha kapan kemen ya ubriu bat si kentien haba biang por kat no kapan baha kalanti jong ubastan kayalam ya ubriu artet sa kajing ba undup blaj na kanurok sepo utrai upan pra ya kayeng ubasarong Henry upene ya kiput jong kariu kentei ya kijing perkhat ubasni utrai wi sajmen ya kiktien jongki bakhuj usngubha ubalalot banyo bomhok upan jenjar ya laki bahayeng kani kaba tho angni ya kaba theu yano ubale bomdei lani ubakwa ban kamai spa anda ka spa bomhok mo banle dakano kono ubasniu kani ka theu ya kitu kiba kamai bomhok lani kibale bomhok lani kibale sniu ka kantup ru nadu kinong klopla kinong tu kinong lute kani ka kantup ya baro mo kani ka jingmut kamut ka
katheu ya kitu kiba bamsap lani kitu kiba le ikinu kinu ki bom yahap lani ki bom la ban pediang mo ha ki babun balang uba lalot ban yo bom hok kani kamut uba lalot ban yo bom hok le be da kanu kanu tang ban yo pisa kani kamla ban long namar baba bun hi kamut kan sangat ha jenjar pat ya ki bahiang asem mo uba lalot ban yo bom hok upen jenjar yela ki bahiang handrei ubom tre bam sap un im kajing mut uba hok kajubab da theo handrei ke sentur urius niu kasu play eki basniu utrai ujngai na ki basniu handrei usngap ya kajing duai ki bahok ka khaman ba iit kapan kemen ni kado nut bat ka khubor ba bha kapan khlan ni ki sieng ubadon ka skor ka basngap ya kiti ya katin sneng ba bha un long lok bat ki bastan kat uba kentaj ya kajing hikai u isi yeladi handrei uta uba sngap ya kajing sneng uyo jing sempang kajing tieng buram ya utrai kalong kajing hikai ban sta ban kajing sngorit kawan shua kaburam bat kajing sngorit kawan hasua kaburam kani kajutang jong ublay kani kaktin ublay nasngungu ya ublay ti menta habapi la perkhan lani pila puson habapi yo sngaw ya kani gejung puli menta kamien tolong borobor kiba adakar na ladehi namar ba balei ba ka imlang salang salong kumni balei ba ka jalajungi kalong kumni ba bonsin hi ngimle na lade ba ka jinget kaba klem ki kam kalong gobayam tede na katakataw tule yel naladi hasua ba kiwe kinle ti kadena katakadaw ba ka imlang salang jungi kanuksa babha ya baro iwe pa iwe omdei tang habadon hakabor ngila bande ei handrei wat mangama phiru ngila bande ei kimlang salang wat uriu simet ru ula bande ei omdei ba tang dang adon ha ki sang bhalang ngala bande ei omdei tang habang adon ha kabalang ngala bande ei omdei tang hak ba ngalong rong ba snong ngala bande ei omdei tang habang along MLA ngala banle ei omdei tang habalong MDC ngala banong ei handrei ngan ong yepi omdei tang habalong menteri ngala bande ei omdei tang habang along CM ngala bande ei endei handrei ngan ong yepi jar ubadon kamon babaha banle na kabanta kabaha kamiat haka imlang salang ngan ong yipi kamon balai lut kejong ubriu ngila banle dala kamon sngo bahala jong handrei kata baro kejingle kejong pi na kabanta kejing bha kawan hina ublei ban kade kejingla he kejong ublei namar ba ublei usngo bha bat ublei uie ya kitu kibale ya kanu kababha ke imlang salang tiade nak takadaw ngimdi ban sngo pher sngo phla ya ka jingim la jong namar babun hi ngi perkhan da ka wei ke jing perkhan handre jar uba perkhat tang ye ublei bat ubangu badam tang ye ublei u mane tang ye ublei ngan ong ipi sngo thu khambha ban ya kitu kibriu ki persya klem sngo thu pan tiade nak takadaw ba ka imlang salang kaba ngilong ngiman ngan ong yipi ngimlalat namar ba ngilai khle lang bat basniu bat babha omdan bala ban im klem ki basniu bat omdan hiru ban im klem ki babha ti henrei ban kren ngidon kahok ban penpau ngidon kahok ti kamlong ka basniu bangin penpau pan de na takadaw ba haka YouTube channel jong badeng ngamla ban ong bet ba baru kibape ka YouTube channel jonga kila ban comments kat bamon handrei ya kata la da pikran palat phisngu thu hinala di nga ngam don jing sngawi ei handrei kibape ru ya kani ka YouTube channel jonga ngan ong ipi haba pi page haba pi ui ba kidon ki ek basniu kamut phimdei ban kran ei ki la ne phimdei ban ong ei phimdei ban don ka jing sngawi ei handrei ngan ong ipi ba nadu kipor basdang nani nadu kapor balatho eka bible rumo kijing sneng borobor ki ong ba ubrio mat kapap
ubri bat kapam te de nang takadaw kade ha ka jingle ka jungi kibriyo hi ba ublei usa jingai nangi te de nang takadaw ngimla pat na banle e kata namar balei ba ngide tang kibriyo tang jing tolot briyo handrei borobor ngide banlong kibriyo ku bayama ngide banlong kibriyo ki ba sngotu ngide banlong ru kibriyo ki ba perkhat bat ki ba adakar ngimde ban nang pade ban shu aiding mo ban shu aiding kumno ban thau jing kluma ane kumno ban penno mansim ti borobor ngan ongi phi ba ka imlang salang jungi bat ba ka ai ka bangi kan tho pramangi ka bal julong baro iskata ngan ongi phi matanang ni sekhaman kan nomlong shu rukumta kumbangi perkhat banyalam baklai no ino namar ba pej bah ki nuksa sabar kumba ki jingi ki sabar manta ngan ongi phi ngide ban sngotu hinalade ngide ban perkhat nalade ngide ban don ki jingkit khli nalade lada phim don jingkit khli nalade kan long ka ba e namar ba nda ka kim khat amdon kursan badena kata kadaw phin hab ya marwe ti dena kata kadaw ba bale nga im nga kran marwe nga play ikni video khnang ba phindup sngotu henre haba phidon marwe ru haba phiskam ka jinget hoblei namar ba phile ya kanu kaba phiskam halade bat phiskam ka jinget tang ha ublei ngan ongi phi ublei udon kan te dena kata kadaw tolong borobor kibriyo kiba adakar tolong borobor kibriyo kiba yai perkhat yai puson ban le ikabadai leni kamai ka hok kisikantian kat kum ka hukum ublei ti tangkini kantian ai kublei pi baro kamit pasu kamen te thiasu